khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingñiew ïa ki vote kaba la long ha ka 2 tarik u Lber, na ka bynta ki 59 tylli ki constituency, ka Election Commission of India ka la ai jingtip halor ka jingïoh vote jong ki seng saiñ pyrthei, bad ka seng kaba la ïoh bun tam ka dei ka NPP, kaba la khur 584,337 vote. Ka seng kaba wan ba ar ha ka jingïoh vote ka dei ka UDP, kaba la khur 300,747 vote. Kaba wan ba lai ka dei ka All India Trinamool Congress, kaba la ïoh 255,742 vote, katba ka Congress ka la ïoh 243,839 vote. Shuh shuh la ai jingtip ba ka BJP ka la ïoh 173,042 vote, ka HSPDP ka la ïoh 65,989 vote, ka PDF ka la ïoh 34,974 vote, bad kiwei kiwei kum ka Voice of the People Party bad Kyrtong Khlem Seng ki la ïoh 180,994 vote. Ha kane ka election u Budam Nota u la ïoh khur 14,842 vote.